kohan men ko para ngitip bamanta kasngi kum kabalang Katolik ngirake ya kekat jongo Petrus apostol bakoj ngitip ba u Petrus udai u bishop benengkong jong ka nong ba Rom kabadai kasentar lanai kapadeng jong kabalang Katolik jungi bad u Petrus udai ru ukpa bakoj u benengkong jong kabalang Katolik bad ngitip hadu mentamani ba u Petrus udai utau nongshim ya kejaka jong ukres ban yalam ya kabalang hakasen kebanengkong bad menta ukpa bakoj jungi u Pope Francis lane u bahadin jong u Pope Francis u badai ukpa bakoj udai u bishop jong ka Rom bad udai u bonong mi pateng lane nong bujli uban yalam ya kabalang ha keceka jong o Petrus bad ha keceka jong Jisu hi dalade kane kakhat jong o Petrus kain kabamangi ngi rakhe ne ngile buram menta kasngi den mata kadau kum ha gane kasngi bangi kan mau buram ya kakhat jong o Petrus kum apostol bakoj ngi haban duai ngi haban yasaj na kabanta ukpa bakoj jungi kerpang ngi tip ba ukpa bakoj jungi menta Pope Francis udan hapdeng jong kajing Shasumar Hospital na kajing pang kajing u dan mata kadau kohan men kopara ngi duai ngi asaj man kasngi hagijing duai jungi na kabanta ukpa bakoj jungi ningkong na shabe banang la banyo ya kajing koj kajing khia hakamet bat kamansem bat kum churu banang la susu ban yalam ya kabalang kat kum kata kajing mang lane kajing petinlenti jong Jisu hi ubadai ukli jong kabalang Katolik habangi pusan ya ka gospel bamenta kasngi kamtame ngako aban shem tang naga line ke bakhado ke ba u Jisu Ukraine ha u Petrus habau Petrus ulapan benar sepang jong u Jisu habau Jisu hi dalade ukli piong nga DUA nenga long way u Petrus u yeng ha kejaka jong ki apostol baro u jubab ya ke jeng jubab ke basai kedar ke ba Jisu de Chris u badai nong sispa u badai nong panem u badai kle jong kabalang baro ke way bad hadin ba u Jisu la yasngeu ya kane kajing pla jong kajing ngej jong u Petrus u Jisu upan kamti yau Petrus ban long utau kli jong kabalang ban long utau nong yalam jong kabalang den mata kadau hadu menta mene kohan men ko para unong yalam basisha jong kabalang Katolik de u Petrus bat ya kana kakhat kaba u Jisu lapan kamti hau Petrus om dan bala ban sim mano ne om dan bala ban weng mano hakine kisngi ngitep ukli jong kabalang udai ukpa bakoj kumunong yalam bahakli du ne barat ba jong kabalang Katolik den mata kadau ngi abas nutu shai manga ma pi wei pai wei ngi dei bandan hapo kajing yalam bad kajing sensyar ya kajing emensem jungi hapo jong ukpa bakoj jungi ngim dei banong ngim la ban kantaj ya gijing thai jungu ya gijing hikai gijing lane ya gijing yalam gijing namar ba ukpa bakoj jungi udan ha kajaka jong Jisu kumuta unong yalam ya kabalang katkum kajing IT jong Jisu ha Petrus bat kata kajing hiar pateng no Petrus kawan sha ukpa bakoj jungi dari mata kadau kohan men ko para mangi baro ngidan hapo kajing yalam bat kajing petilenti jong ukpa bakoj ubadai umau siang jong kabalang ngitip habangi duai ya kajing duai jong kajing duai jengit jong abat jong pi ngi ong ya kini kentin ba hapo kajing yalam jong ukpa bakoj menta kabalang jungi kalong ka way kalong ka bakoj ka kalong ka taka Katolik bat ka apostolic kine ki kentin ki bangi keno habangi duai ya kajing duai jong kajing
kabalang Katolik kan mau kalong kawai don atali ne lai tali henry kabalang kalong tang kawai kata kabalang kabakoj kabalang Katolik bat apostolic kini kikentin kiba ngi keno habangi duai nerwai ya gijing duai bat gijing rai jong gijing ngai den mata kanau manga amapi ko hanmen ko para ngi de ki khon jong jisu hapo ka jing ya lam ka jing benten lenti jong pa bakoj hapo kabalang Katolik kabadai kawai kabadai kabakoj bat kabadai ka apostolic kata ka jing ya long kawai jungi ha ka jing ngai kendiat ngin pai sha ka jing pule ka banengkong ka bang yos ngeu manta ka sngi na ka sithi banengkong jong u Petrus ha kane ka sithi banengkong jong ka bang yos ngeu ha ka jing pule u ong shai ya ngi kinong ya lam yok pa bakut ya ki as bishop ya ki cardinal ya ki lingda bat kumchuro ya baro kinong ya lam ya ka balang Katolik ki badan banta baruk pa bakoj ban yalam ban petin lenti ya ki khon jong oblay ken mau u Petrus ong ya ki kene kenten habangi long nginong yalam ngi de ban long kinong yalam nag banta ki khon long brot nag banta ki pat ki jong oblay om de nag banta ka junga ka jong phi hi dalade ngi de ban tre nag banta ka balang nag banta ki khon ge jungu da kamon balaloj da ke jing bom ban se kini ki kentin ki baw Petrus ong topsa ki kulang brod jong blay nang ta da ke jing bom ban se henry da kamon snubha de mata kadaw ngi haban snutu ladangi long kinong yalam hapo ke balang Katolik ki batre rengkat baduk pa ko jungi ubadei uta unong sim pateng ya ka khat jong Petrus ngi haban snutu ngi long ki nong yalam na ka banta ki pa ki jong blay da kata ka jing bom ban se henry da kamon balaloj ka jungi nang ta pat u Petrus udang teng ban ong dai na ka banta ka jing mentoi bamarwe henry na ka banta ka jing shirham jong ki khon lang brot ki badai ki pa ki jong blay dai ban le da ka bor henry da ka jing sharai na ka banta ka baha kamiat ka jongki da ka jing le bor ka jingi ban psa ya kita ki khunlang brod hanrei ngi haban em ya ka jing em jingi ningkong na shabe kane ka ba u Petrus uong kum ki ba le bor halor kitu ki ba phi sharai hanrei da ka ba long kinuksa babha ya ki khunlang brod den mata ka daw ko hanmen ko para ngi pen kan mau yala de iway pai way manga ban mapi ngi don banta ha ka jing ya lam ya ka balang Katolik ban sharai ya ki khun lang brod de mata kadaw ngin bat ya ki ne ki jing hikai ke baw Petrus u hikai yangi kumuta unong simpateng ya ka jaka jong Jisu ban ya lam ya ka balang Katolik ka balang ka way ka balang ka bakhoj ko han men ko para ha ka ne kesngi ka bangir khe ya ka ne kesngi buram jong ka khat jong Petrus apostol bakhoj token nginang ya duai nginang ya saj na ka banta ka jingilong ka way jong ka balang Kristan ka jungi ai balang ba ka jing pasutho jong Jisu ai balang ba ka jing pasutho jong pa bakhoj mangi baro ki Kristan ngin yalong ka way namar Jisu hi ulas dang ya ka balang tang ka way ka balang ka bakhoj ka balang Katolik nginang iduai nginang yasai nagbanta ukpa bako jingi nagbanta ka jingkoi ka jingkia ka jingu ai botrasha unkta ayu unyo ya ka jingkoi ka jingkia ka bapura sachisen banong la susu banyalam ya ka balang kumutaw kulido ubarat ba uban yalam ya kabalang ka jong Jisu